MLA kanot Shillong constituency uba adalbot nang rum negsngi ulat her teng yaw nong aiklin jong ka Voice of the People Party uba batskam marbo bat ong baki nongelam ka party khamtam kitu ki ba ong baki dei professor kin siyo jinghikai kumu jingsneng na u labu jingkeliru la kilong hok na em ban hikai ki samla puli ha ki school ba per ne ban lam lenti ki pajba ha ka san perthai habakren sikalat pathai kubor uba adalbot ulaong ba kadai ka kamram joka Voice of the People Party ban pentip sa ulampang ki yang darbar thawan halor ke jing sospon jong u kum udkhot jong ka party uba adalbot nogrum ulaong ba hadu menta ulampang ki yang darbar thawan uba Thomas isangma umpadio kano ke jing pentip na kaliang jong ka party uba adalbot ulakhot ikas jing sospon jong u kum ke jing beseng bat ong ba ka party ka persang ban penbe jo pajba na ka benta ke jing mentoi shimat ula penremru ya ka VPP ba kamsim la kedau ya ka kerdan jong u kum MLA hak city sospon ka ba ula kedau kum ke jing nyobeng ya ke nong tevut ke jong u kamle ka kamram ke jong a ka kamram hi ka de jong ka party hi bakan ai ka copy Sha Honorable Speaker Jongka Assembly ban pentip kum ke intimation kabang layo yakan barbali badu speaker kamdon dulu kata ti ngarsale ilu ra jong kamram banai ke jikai banai ke jing seneng ye ni parlok ki bakam lady badi professor kabang tip kilong fit banong professor banikai ya ka ya bakin go back to their institution dari university bakin ai JK ya kita ki student ini bakin one check field of politics mana JK pajba paj kerkom suspending ngat kadang ngomong what is suspension kadi di termination pajba kari kasih janta dia bersutu mani di kam arsap kam kauput kawat dies many times before that kadi ko pakai mau bahkan ada kapol kan keren kan penpau nomor ya kabangan syayus mga to ko ban use la ban use ni ban syayus pajba ya pajba kajab beriu na mailat mungkin yus tadau kejag ni hi bro nomor ngayeng anong rem bayu pai bahi ngenom penokam bakla yaki nam ta kajab to jongno temar tadau wasku apan pau tani kawai masuk sik thang kamdon ke jing burom apreng jongki kimtip karul ka a nyimat pegar kom address sing harse tu edelbot nongrum jawlum sentio atau kimtip ya destination jonga atau kamdei elected representative jong pai ba kane kamdei baki nyoben yang kamdei ki undermine nga kadip ki undermine ki electorate ki budget nga ti nga syukuran takata ban asale ro hakap dari kapor ban ki ban ai ke jikai ya kini ki ban kam ke jikai adu mata ngara di VPP non bala ban khang non bala ban nga bang amde su VPP non bala ro ban nga ba kin mana ai ban keren nangan keren kan ke bang ban keren bala khalai loy laim lai loy kani diga democratic country democratic nation democratic state ngila ban keren lai loy ngimno kam man khang mono ti ka constitution ada ka khang constitution jo party jongno ngam salia ngam kuslai kata ndai ngan keren ka jing lai loy nyamba constitution jo India ka freedom of speech and expression jadi ka polan saka keren khamba